Penyiap kisipai jong ka Israel ya uhe officer ka Hamas ha Gaza nyongut ha Lebanon bom ka US ya ka Yemen. Kisipai jong ka Israel kidang peteng ban hirtma ha keleng ka Gaza Strip. Ha ka balayo ban penyiap ya uhe jong ka Hamas usala al Bardawil ha Khan Yunis rengkat bat ka lok jong u. Hadin sisngi jong ka jingthai bom lem sange kabala penyiap omduna ya laipo saungut kinong Palestine. Kisipai jong ka Israel kidang hirt maru ya ka benta basyati jong ka Lebanon. Hadin ka jingkeno bala penthai ya ki roket. Ha ka bala yap omduna ya ka nriungut ki briu. Bat bu jingma ya ka jingite pular ban sange yasiat bat ka Hezbollah sau benai mensua. Kat baka US kadang peteng yaki jinghir thma daka lingsun yaka Yemen. Ha kabala penlong yaki jinghir thma laisin. Ha ka kad lingsun jongka hodeda. Bat sakawai pat ha ka kad lingsun jongka as salif ha duriau basau. Ongkilat pat hai kubor jongka Yemen.